Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kibor pulit ke Ribhoy District, lingba ka Anti-Narcotic Task Force, mentakasngi, ka shiterik unailor kilayo ban kemno yo way breu na kajela Assam, ubala suba don keti, ban shalan yo udrok, hadin ka jingi penap syrip, kabala penlong hagi benta jong surok ba National Highway 6, hasyang Bangla. Katkum ka jing tip balayo lum layat ho, baki bor pulit, hadin baki layo ya ka jing tip kabatik na, menne ka step, kila penlong ye kajing up syrip, bat day tat hadu ka por kumba ar khat lai minute janmit, kila yok ban kemno ye kawai ka kali kamai, kabala syong bat pendon kam dok tay ubreo, ubala suba don keti, ban kai ye udrok. Yaw ne ubreo ubala yok kem deki pulit, latip kerteng, kum unurul huda, nakathai nagaun jong kajela Assam. Hakajing talasi ki bor pulit kilalap na kamet jong neu breu kumbalai tili ki jing sop sabon ki bala song yo kenja drok hakajing don ringkat ki sakhi satar. Nakaliang ki bor pulit kila penlong ye kajing kemi benya yo tau jing di pun bo aj bat katkum ka kaipot ka bala le la pau bo udai udrok heroin ubadan kajing khia ka ba ar phukhandai pon ar gram. Nalor tay drug heroin ki bor pulit kilayo ban korobru ye kawai ka mobile phone ka bala pendon kam da utay unurul huda bana kadyang ki bor pulit kila pengat ye hakikindon an jong ka narcotic drugs and psychotropic substances bat ka jing tokit ban lap din shishu ye ki wai pada ki badan kti hagani ka kam shalan bi an yo drugs kadang yat shakman.